Oi, Dulum, nang sha ïing? Oi, me. Re me poi shane mo. Rum mo, rum. Rum shong, shong ne, shong. Nang leit sha ïing re? Nang leit re me, mynta ka sngi ngai shong ne. Wah, balei phi lyngngoh katu katu? Te i lyngngoh sha me, balei me, une u khñiang u suk spah ïa lade haduh kane kane. Wah, men tip se? Tip me. Tang me. Tang me ïathuh. Ïathuh mong to ïathuh. Sngap. To. Mynshuwa hyndai ba ka long khmat. Ka don ar tylli ki khñiang hangne. Kiba ïa ïeit bad kata ka jingïeit jong ki kaba mah ban batai. Ki ïa ïeit naduh mynta. Ban batai ka jingïeit. To shu sngap mong ka khana ka long kumne. Oh, ki ïeit shet ba palat. Bad man la ka sngi man la ka janmiet ne. Leit kai sha ki lum, sha ki wah, sha ki them, ki pyntha, ki tnat, ki tnat. Bad ha kawei ka sngi. Okay. Ha kawei ka sngi ki leit kai bad ki la shong kai ha kawei ka rud wah. Phylliew jingïeit hangta, ki ïa kren, ki ïa sngewbha. Kyndit kyndit kyndit. Okay. La wan nongshop u masaw. Ah, ni, Bad ka sngewsih ka long kumne me. La wan nongshop u masaw em. Iwei poi shatai sha kadiang. Bad iwei sah shane sha kamon. Ba pli kim lah men ban jngi. Ka wah kaba heh mo. Ki la ïam pat ïa u arngut. Te ha kum kata ka por ba kin jngi ruh kim lah. Ki kwah kynduh biang mo haba ki ïa ïeit naduh met mynsiem. Ha kaba khadduh ba ki la sngewthuh shai ba kim don lad shuh da Ki leh kumno pat? Haba kim don lad shuh ka mut, tai ba sha ka liang ka diang ka leit noh la ka jong ka lynti. Ka mut ki leit phai jing noh. Em ne ka leit sah noh sha tai sha khlaw bah. Bad tai ba don shaphang kane ruh. Leit phai noh sha ïing ryngkat ki ummat kiba jaw. Bad me tip leit leh aïu? Leh aïu? Leit sop, leit spah ïa lade kumne me. Bad ki ap, ki ïashah haduh ba ynda ki la kylla thap balieh. Bad dei pat ynda ki la kylla thap balieh, ki sa leit wad, ki sa ïashem biang. Bad ynda ki la ïashem me tip, ka jingkmen kaba kham khraw shibun shah me kaba ki ïoh mad. Long kumno, long kumno, thoh tharai. Nga tharai kham palat me. Ah, yes. Tang noh shah tang mo. Me tip em, me peit haduh mynta mynne ka mut kum ki khñiang ki sop kumne. Ki sop ki spah ïa lade. Bad ki kylla thap balieh. Ka dei ka raibi me. Ka dei ka raibi. Oi. Long la don lypa kum ngam ong kumba hiar pateng mo. Oi, oi, ka dei. Haduh mynta, haduh mynta. Nga tip em ka daw mo. Oh, suk me. Ta ka daw me suk me. So, ta na sha me ta ka jingsngewkhana jong me te. Dulum. Ine ïa nga ki phah thied jingthied me nga hap mareh noh brang brang sha ïing me. Sa nang thied suk me mo. To, me ruh ki me sa nang leit. Ngan sa wan sha ïing me. Oi, to me. Okay. Sa shu phone ruh. Ai, shu phone me mo. Oi, to. Thied suk mo. Oi, to me ruh kumjuh. Oh.